Jingpule na ka kitab utobet kalenong ka baar kadikhat ka bakhanday hadu bakhat saw hakamit pentecost nga utobet hadin panglawan phai na ka batep yobayam ngalalet siya ka phlaw jonga banglathia acan ka kanro ka bah phlaw ban nga khlem tab bila ka khamat na mar ka jingshin ngam shem tep badon ki sim yeng halor ka kanro bat ki et jongki ki badang saat ki lahap lam haki khamat bapet jonga badi kanja sareu bali ki lami haki khamat jonga ngalalet chekinong ta dawai bansha sumar henry katba kinang ta inga de ki dawai kataru tanang penberye ye ke jingu i jonga da kita kis sareu bali kad adu bangan damat la sendon nagbanta saus nem ngamla shu banyu i baro kikor jonga kilas ngausun ayanga badu ahikar layarap inga jen asnem adu baun dalegno sya ilimias te ka tengah jonga ka ana kala shu bala de kikam kenthai ka jupha ya ka jingtrai maladep sya kitrai bat kipat kisiu bainong eka sisien haka Sngi bahinyau jong upanai distress habala pendep ya kawai ka jingtrai bat kalapha sikitrai kila siu bainong pura ya ka bat nang nalor nang ta kila airu haka sayuai ikon belang enda kalon phai syanga ilas dang banpa kumca ngalakhot ya ka bat ngalaong haka nang no pilayo yaita ikon belang haong Omdei iba pishuto pan phai noi i syakitrai na ba ombet ban bam ya kabalatu de kalau jubam kil ai hanga kum gaching ai subhanallah kabainong jonga henrai ngam nget satia ya ka bat ngalaong ya ka ban pan phai noi i syakitrai bat ngalas ngole rain nak benta jongka nang ta kala phai kitien nga hang nogi kami sen ay jongpi bat ikam bahog jongpi i kumba pitep lot baro kakatien jong trai kasam mashi spa khat ar dagadonot kabas kem uri hak usania hau trai sok ubriu bating buram trai basubhashi bon e aki hukum jong u ki khon ki ksiu jong u kitsak krau buram ha kaparthai kapateng bahok kan solong kabasuk kadonut kabaskem uri hak usania hautrai amdan jingting ya kubor basniu dagadonut kabaskem usania hautrai dagadonut kabayaine onom shapting onyo iya kajingjot kinong shun jong u kadonut kabaskem uri hak usania hautrai dagajing keloid men simu ai hakibaduk kahok jong u kayeng scam junom ya kabor jong u in second tiu hakaburam dagadonut kabas scam uriu hok usania hautrai kajing pulena gospel bakot kat kum Markus kalenong kabakhat ar kadekhat kabakhat lai adu bakhat new hakata kapor kilapha show jisu kato kaningot ki Parisi bat kato kaningot ki Herodian ban kem daw yu ha ka jingkren jong u ti kilawan bat kilaong ha u kono hi kai ngitip ban melong bahok ban mem salia ya ka ba ki briu ki perkhat na ba mem perwai ka kerdan jong ki briu henry mi kai shidai kalinti blei hatu ka shong ane em man siu khajna hau kaisar gidei ban siu ningim dei ban siu Henry bautep ya kajing asap jengki ula ong haki balai pitenjo ya nga hawan ra hanga ya katengka
bat ai ngan pet ya ka ilawan ra hau kawai teula kali ki kani kadur bat ka jing tho chong no kila chupa bi u ki jong o kaisar kum tau jisul ang haki te to ai ho kaisar ki jong o kaisar bat hau blai ki jong o blai tiki sngo phala ya u ka gospel jong utrai